Kani gadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pulia du Elmer Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor mentaka step ke live hui tarik urisau kilong. Play Menteri Rang Badu kari ya ka Arogya Van Hakivadia jong ka Narmada District ha Gujarat. Menjor ke Sarkar Jilla Meghalaya lemba ke Jingalang jong ki Kenhon Menteri ya ka Meghalaya Right to Public Service Bill arajar arpho. Kentat Menteri Rang Ba ke Jilla Meghalaya ukonrat ke sangma bale Bian ban lilam bat khayi yo doyong bat nyop khundai ngut yo COVID-19 bat aspa lai phusan ngut ki balakot nyo tang ning kesni ha Meghalayam ki khubor ki babanya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulap play ya ka Arogya Van Hakivadia jong ka Narmada District ha Gujarat Narendra Modi ulal jungok ya ka Arogya Kuter ke bat ulap penpau ya ka jingis ngongo halor kani ka project kane ka Arogya Van kadan ha jaka ka bahe hadu khanyau akar Hakivadia naga benda ban piniyar ya ka jingele ka yugam une Menteri Rang Badu kari pleru ya khanyau tuli project bat onni boru yang maunong rem ya south tuli project ha jaka badon Statue of Unity hajan Kevadia Narendra Modi selibu sentiu yo mot jong Sardar Vallabhbhai Patel halor keling khot snikha ka ba shispa south snem ka jong Shosho Narendra Modi sa election benaru ha ka ekta paret ka banlong ha ka jaka badon Statue of Unity ha ka jeng rakhe ya ka Rashtriya Ekta Divas ka Sarkar Jilla Meghalaya limba ka Jingalang jong ki Kenhon Menteri hinan kesni kala menjur ya ka Meghalaya Right to Public Service Bill arajar arphom Menteri Rang Ba ka Jilla ukonrat ke sama habakran bakilat pathai khubor hadin ka Jingalang bat ki Kenhon Menteri ula pentip bayakani ka menjur bayakani ka bil la menjur ki Kenhon Menteri bat onra ya kani ka bil ha ka jingsong dorbar ka ba ansalong ha utayo baningkong jong maiwing ukonat sangma ulai thuru bakani ka bil kalong ban pensuk ya upat ba banyok lo ya kecingkwa jong une Menteri Rang Ba ka Jilla Meghalaya ulai thuru bakani ka bil kan penstom ya unu ofsar uba penslam ban ajing tip ne jing shai shakipat ba Menteri ka Sarkar Pradhan ubari pet ya katanat External Affairs jongkari Dr. S. J. Shankar haba ajing kren haka IFRI haparis halor ke India's foreign policy uang bakani ka khlam COVID-19 kadon kam ban pinklan ya ke jingede bat ki bari na ka benta ban la banyo ya ke jingdong kam jingerap na bari Dr. J. Shankar ula pintip ru bak India kala shalandawai shadu shispatli kiwi jong ka perthai da ka jingthmu banyo kamai henrei banyarap barari Menteri Rang Ba ka Jilla Meghalaya ukonrat ke sangma hini kesni ulak kentat ya ka jingkeno jong unong yalam ka liang persya Dr. Mukul sangma halor ka jingli lam bat ka jingti bian ya udoyong harilom jentiam habakran beglat thai khubor hadin ka jingelang jong ki Kenhon Menteri ukonrat sangma ulong ba unong yalam ka liang persya Dr. Mukul sangma datip bahiru ya ka jingli lam jong Sarkar ya udoyong ukonrat sangma ula bendrap ru bakane ka jingkeno Dr. Mukul sangma ka dei tangban pinki ya ledi ba ya ka Kongres haki kamsan perthain une Menteri Rang Ba ka Jilla Meghalaya ulai thuru ba ka Sarkar Jilla kala board renti ya ki jingbatha jong ka yeng bishar ba khli do jong ka ri ka Supreme Court bat ka National Green Tribunal habayade ba ka jingti ya udoyong bat ula pentip ru ba ka jingli lam ya udoyong baladeti kan saslam ru ka dei halor ka jingpe benya ka Sarkar Jilla haswa ban lilam ya udoyong ka Eid Milad Nabi kabadai ka lingkha snikha jong Prophet Muhammad larakhe da ka jingle nyam ka bashongkun hakari hinin kesni wala ka jirakhi mentau snem kamshim ladan ka jingya patba ne kata ka milad procession na ka daw jong ka jingdon ka khlam COVID-19 hinrei lal epat ya khle nyam ka jongki lemba ka online Nagaliang operation kari Ramnath Govind Vice President Venkaiah Naidu bat Menteri Rang Badu kari Narendra Modi kila ai khublai Eid shabarot kinong shnong jong kari ka Jilla Meghalaya tang hinin kesni gadon nyau phukhnai ngut ki bayot ma yo COVID-19 bat aspa life sangut ki balakot no na kani ka jingpang ka office UDHSMI ka pentip bana kini ki nyau phukhnai ngut arf nyongut ki na West Garo Hills District arf samut na East Khasi Hills District arf laingut na Rivoy District arnut na West Jaintia Hills District iway na East Garo Hills District iway na East Jaintia Hills District but iway na West Khasi Hills District ka Jilla Meghalaya hadu kening kesni kedon hadu kenda hajar laispa prapu arnut ki bayo yo COVID-19 hakaba 6000 shispa nyopungut kidang don hajing sumar pra hajar shispa apsangut ki balakot no bat prapu nyungut ki balakhalat no kene gede ko All India Radio Shillong bolam shipi ay khubor to mentang iskap ya kane ka jingpen benang
कोविड-19 से बचाव और सुरक्षित रहने के 3 उपाय। मास्क लगाएं, 2 गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें। Tumintangin phabiang Shaki Kubor Namar ka jingsha pendo bha kabana ka por shakapor hakaba yadei ba kiskim penroi ba jumang nak sarkar peneng tang namar ka jingsha kan thop hakathop jong kisnong bala khamsor lani kat kum ka khana samiri census town hinan gasni kinong ilam ka sinjuk kirang ba shnong umroi umyam area kilale ekendo ya ka DC ka riboy district ban kalpat naka ban wengno ya kisan pili kisnong nakate ka thop Hagane ka jingle kendo ya ka deputy commissioner ka riboy layalam daw ba senthaba president ka sinjuk bat uba PB seliang secretary ka sinjuk hagaba kila IT ru ya ka dorkhas ban kirpat ban simkhya halor ka ni ka jingdawa wengno ya kite ki sanchnong napo ka thop census town bat ki bakan thop ya ka snong nongrang umroi ka jayaw pedeng ka laban saru ka umroi madan bat ka dorbas nong umdo pilthi halor ka ni ka jingdawa ban wengno ya ka te ka thop ka ni ka sinjuk kala dep ban ajing tho shau CM bat UEM ka KCDC uba polling do hanai la batha pat ya ka ni ka sinjuk ban yakren bat ka DC jong ka district namar ka jingbom pat don ka town committee hapo ka than umroi Menteri ng ba kajala Manipur UN Biran Singh ni kasngi ulapan sami ki kot lingkrop bat ki banar si kipat ba bat sang balang jong kajala ha ka bayde ba kajing ay awareness program na kabenta uknyang jingpang COVID-19 ha ka program bala penlong na katana ka kot kakya jong sarkar Manipur bat kani ka program kalalong haskatret jong menteri ng ba kani kajala haba ajing kran ha kani kasngi UN Biran Singh ulapan tip ba ka SOP ni ka standard operating procedure ka batmay kadai ban pentrekam da baro bat ulakan turu ikipat ba kajala bakin buat ya kini ki SOP ki batmai hagani resni lapan samu ya ki kot ingkrop sya kitanat bapher jong kajala kum katanat transporters drivers council interstate bus association auto rickshaws magic bat wingers association district transport officer kinong trei ka aganwadi ki asha kinong trei ANM kinong rep bat kiwei Menteri ng ba kajala Assam Sarbananda Sonowal ulaong ba kadik bada ka jingkhang ki khapot jong ka India Bangladesh ka jingrung bean jong ki brio ka duna ba ha kajala Sonowal ulakan thoru ba ka seng congress kamsim la pendep banpet ya ka cross ka bahenrio jong ka Assam Accord banpet ya ka songsuk songsan jong upai ba kajala habakran ha ka jingalang ka blalong hin kasni hadimaji Sonowal ulaong ba menteri ng bado kari unarin ramudi unsa simkhya banpin bhasu su ya ki surak ha kajala Usunawal wala pentip ru bak sarkar jala kan sedang bantai no ya ki sispa arpo tili ki skul hak pers lasan na do ka sitarik unai wing MLA Karanikor uba Pius Marwan hinin kasngi ulabo ya umaw ng rim na kabenta bantay ya kasurok ka ba arpan ripo kilometer ka ba na tiap baman maupot kaba penyaso ya kasurok maukurwat bat Ranikor kabade ka cingtrang kabala slambha jong kinong song ka maupot kaba kila up mentala laipos nem AA kane kasurok kabalabo ng rim nganong biang kade kasurok kabalabo mau nong rim hinin kasngi kade kabalayo na ka state scheme kabalong hadu saw point knep san klor tingkam uba pios haba ajing kran ha kani kasngi ulong ba umkwa banyo I ya kajing sina surak kan kutno tang haba bo ya mau nong rim bat ula banrap du ba utrang banyo I ya kajing la ban pendap kloy ya kani ka project lambat kiwei Banang penjana su ya karukom trekam baru banyatai halor kimat banang kentiu ya kakam ai dawai kimbat tenrai henen kesni kesenjuk jong ka riboy traditional healers association kira pelong da kajingelang ga kerpang ban pelu jumut kumno banang kentiu ya kani kakam ban pene pensa ya kidawai kimbat khasi ya kani kajingelang la pelong hayeng dorbar hall kasnong paham sim nong po hakabala wan ya simbenta da UMLA kanong po uba mineral bonds im kum ukong san bot UMDC kanong po uba balajit im kum usembur kongsan upaim kahima kharachnong upaim WSM uba JD Madi President ka Association nalor kiwei lembaga ni kajingalang bakerpang layatai halo sibun ki mat trekam ki baladon kajing anglu pene pensa ya kerukom sumarten rai bat rupan pene pensa ya kidawai kimat khasi ki bala banyo na ki klau ki batap ki badon haki klau jong karib hoy district haswa ban pengkut ya ki kubo sesin kimat bakongsan play umin penirang do kari ya ka arugyavan hakevadia jong ka Narmada district ha Gujarat menjor ka sarkar jala Meghalaya lemba ka jingalang jong ki kinuhon menteri ya ka Meghalaya right to public service bill 8000 arpo
kentat Menteri rang ba ka jala megla ukon ra sangma bale bian ban lilam bat khayu do yong bat nyop khundai ngut ki yo COVID-19 bat aspa life san ngut ki bala kot no tanghin ka sni ha megelayam katu ki khubor ki lakot ki pawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong bat akapor prabajin saya so ba Delhi station nam na khubor haktin Hindi baktin pareng kane gade ko All India Radio Shillong